chính em tăng ship bor ba lê keng hấp khía ca linh cor ya ki an la bo u lê nghi bên cung mar lê hằng ta chính em ca chân cha Ka Seng National People's Party NPP kadai kawai na ki seng Baguio State Baha ha kani kajala bat la ruban ong ba kadai na kanong rimbaskem balabo da menteri rangba barim kajala u purno sangma u badairu uspikar ka Lok Sabha ha usnam khat khandai spa khandai phemriu khandai phupra bat u badairu ukpa jong menteri rangba kajala bamanta u konrat ke sangma kani kaseng kala kring shibon kinong yalambat ki MLA Shaladi bat ha kani kata yoru layo ban penrung salai ngut ki MLA jong kaseng kongres ki ba kanthop ya uba Charles Marngar MLA ka Mauhati constituency uba Celestine Longdo MLA ka Umsning constituency bat uba Gabriel Walang MLA ka Noston constituency halor kani kajingbam jaklut kini ki lai ngut ka ba penlengo yakipat ba bat kilabu ru kajing kali hato kani kadai kajing start jong menteri rangba ban khwai ne kadon kajing sneu yopher jeng mut bat kinong elam ka kongres don ru ki bong ba ki tai ki MLA ki kwa shuki bat khwan mentoi bat kam ba ki rung NPP na ka banta ban yo ya ki kam penroi ha ka constituency kumban shupen kan mau ba hakini kisnam balas syar da ke NPP rangut ki MLA ki balaphet na ki seng bapher bat rung ha ka NPP ki lalim no ha ka election babut ka ba ki yakon na ki constituency jong ki tai ki rangut ki kanthop ya Umar Tim M Dango ubadai UMLA ka Lai Phusan Ranikor constituency South West Khasi Hill district bat ulaphet na ka seng kongres sha ka seng NPP ha usnam arajar khatra Hanrei ha kajing ikun election shiteng samoy ulalim no ha Upius Marwin na kaseng UDP u Kimfa es Marbanyang na Lai Phulai Rambrai Jerngam constituency West Khasi Hill district ulaphet na kaseng kongres sha kaseng NPP bat limno ha u independent candidate u Remington Kibil Momin ha usnam arajar Phulai u Mohendro Rapsang na Khatprau West Chelong constituency ulaphet na kaseng kongres sha kaseng NPP bat khalemno ha uba polongdo na kaseng UDP ha usnam arajar Phulai uba Hamlet Sondoling na RPR Melim constituency ulaphet na kaseng PDF sha kaseng NPP ula khalemno ha uba Roni Wilongdo na kaseng INC uba Jason Saung Kumi Maulong ulaphet na kaseng PDF bat yeso bat ke NPP Hanrei ulalimno ha Celestine Longdo na kaseng INC uba Samlin Malngiang ubalami na kaseng HSPDP bat let yeso bat ke NPP Hanrei ulalimno ha ke election babut persya ya uba Sanchar Kupar Roy Longdo thaba na ka UDP u Taibor Pathau ubalami na kaseng UDP bat yeso bat ke NPP Hanrei mauru ulalimno ha ke election babut persya ya uba PT Saukmi bat uba Magdalene Saukmi ubami na kaseng bat let yeso bat kaseng NPP Pheusi ka Thongjong u kumba ang not kamsem la urlong namar ulalimno ha ki election babut persya ya uba Miral Bonsim hato ya kini laingut ki patba ki don shania bat kindang yo ne em ya ka jingjob ha ki election ka babut namar kat kum uso bon ki MLA ki bophet seng bat lejeso sha ke NPP kalantia jongki kalakut no habapai na ka juba bat jingkan tho jong kat to kat ni kinong ilam uba PMSim ulaong ba kani kadai ka kamrang ba bat kadai ka bakile kiladon ka jingsneu thu na kaliang uba Winston Pala presiden ka kongres ulaong ba kadai ka jingkhwai pisa jong kaseng NPP bat na kaliang uba Miral Bonsim ulaong ba kani ka jingphet seng ka jingkhliap lama ban yeso lang tangkum ka wei kaseng kam dai shu ka bathamai Hanrei kalong na du kipor ki ba manswa bat ulong ba kani kam dom jingsneu pher ai bat uburom ya ka jingjip jong kibru